I Bah Prestone i ong kumno? I ong nga kloi bad pynïasoh bad ka Voice of the People Party. Lada u Bah Ardent u lah ban pynshisha ïa kata ka jingïeit jaitbynriew. O Madu Imat, phi la kwah ban pynïasoh bad ngi, ngin ong ïa phi, lada phi kwah bad nga ruh, ngi te ngim pdiang phi. Ngi te ngim pdiang. Namar ngin peh ïa ki stait, ngin peh ïa ki shyiap, ngin sei ïa ki riewthymmai, ïa ki samla, ïa ki longkmie, ki longkpa, ba ngin saiñdur thymmai ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Ko ki paidbah ba ïeit, wat lada phi la pynpaw ba phi kwah ban pynïasoh bad ka Voice of the People Party, hynrei da kaba shai ngi kren, ngin ym lah ban pdiang, ko Madu ba don burom, ïa phi sha ka Voice of the People Party. Ngin pynkhuid ïa ka synshar ka khadar. Ngim donkam ban pynshisha ïa ka jingïeit ri, jingïeit jaitbynriew. Ki paidbah kiba mad ki tip, ngam ju kwah ban put ronsing ïa ki kam kiba bha ba nga leh na bynta ka jaitbynriew. Hynrei kiba tip ki tip ïa ki kam kiba bha. Ban kylli katno tylli ki skul ngi la thaw, sngew thamula, sngew samut, la bakla jingkylli, u nongkylli jingkylli. La kumba buh jingkylli ïa u khynnah klas A da ka jingkylli ïa uba dei ïa ka klas 10. Ngim pat synshar te ïa ka ri, ngim pat don te ïa ka sorkar wat tang shisien ruh. Balei ka leit mih kane ka jingkylli kaba la pynkulmar jingmut imat wat ïa u nongkylli jingkylli? Hato shong hok seh paidbah ban kylli na u Bah Ardent katno tylli ki skul la pynthaw? Katno sien u Bah Ardent u la long minister? Hynrei kylli kumno phi pyndonkam ïa ka MLA scheme, ngan ïathuh ïa kaei kaba don ha ka bor ka jong nga. Kaei ki kam kiba nga leh ha constituency ngan ïathuh. U paidbah jong ka Nongkrem un ïathuh ba shuwa ban long MLA u Bah Ardent kumno ba u shipai u khang ïa ka gate, bad ynda la long MLA u Bah Ardent kumno ba la plie ïa kata ka gate. Ki bun, ngam don por ban ïathuh ïa ki kam kiba nga leh na bynta ka constituency. Ko ki paidbah ba ïeit, shibun ki jingkynthoh ki mih, hynrei tang kawei shaniah ha ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Haduh mynta ngam pat ju shukor. O don kiba ong, u sngew hok, u sngew hok bha. Hana u ong ngam donkam ban pan map na U Blei shuwa ba ngan ïap. Nga khlem ong ba ngam donkam ban pan map ïa ki jingduna, hynrei nga ong nga thikna ba ngam donkam ban pan map na U Blei shuwa ba ngan ïap, ba nga la dep thok ïa ka jaitbynriew. Namar ngam pat ju thok te wat tang shisien ruh. Te balei ngan pan map na U Blei shuwa ba ngan ïap ba nga la thok ïa ka jaitbynriew? Nga ong ïa kata, ki pyrshang ban pynkulmar, hynrei nga ngeit u paidbah ha kane ka juk kaba mynta um dei shuh uto u paidbah u bym tip ei, u la tip kham bha wat ban ïa ngi ruh.